Ningkong ning shop nga ai kublay ya pi ba PS lingdo body pek bat penya ya kan ka divit de ka kerting ka jonga ka dei lang khongai ha ka ju ka pol nga nang dei student de khendiat ang ni nga sikwa ban pin I la ne ban ya thim chingmon halor ka ni kaman wal adang ang dei ta student uba bat man ne sim ban kendu ban yo khun ru de nga sim ya kan ni kalat ka kabu ban ya thim chingmon ban ya pin I ya la ki jong kinia ki sap ki phong ki ba mangi ni dan man kan hang ne de sisundon mentangan yat bet cakapang kapangang ne ka dei hatu kamla bakha kon ban ngon ne kha kan điện ngon te kat kum ka juk ka ba menta kat kum ka jing yo I ka jonga nga yo I shisha badan kam ban kha kon tan kan điện ngon ban nga yeng ru ang ni ban kren la ne ban persya jur sispa na ka sispa persen ban kha kon ban ngon Teki kita daw na nakipoin ki ba pelong yang nga bangan kersian dan ne bangan menjur ban ka kun tak kedian ngun kapoin ka bani kong du ka dei ka jingya dei bat ka kur hakipon mensua le se ka kur kam da sitam bakin yaram lane ka kur kadang khlain menyakit ya ba ya kita kijing jong kanu ka kur Henry jia ayu mentapan Bancu ya kasih kakun namar kakur kam dalak syu kum hakipor ki bamen syua PE ya tharai bon na pi pe YouTube pi yo iya ki channel jong ki balik YouTube ki baju le yaram na kapor sya kapor ya ki ki basim jenjar ki basim lanot apo ka ing kasem ka jong ki wat tang ka ja ru ban bam ki yo syu ngai ngas ngo ban ong hang ne kan jin lada I khan ong tang kan diet ki kun kan khambai yang I bangin lai ban kin dala de ya la de Andai jia ayu ya kita ki babun kun pan. Kamtam ladat dan ki batia hospital. Iway ya din iway. Kan cimjing ya pi. Bapin ai ka jing sumar ka babiang. Pi kan ni ka ka bapelong yang I. Ki bahasa Asor. Kamtam bakin kakun tang lai na sawen. Te ka poin ka baar kadai ka jimbun beriu ka wanra ya ka jingduk tasam ngi ki kasi ngi pade kita ki babon pai adu kata ke babon pai ki weipan adu ba watang ka jaru kim yo shu ban ya bam ru kim ban se watang ban krong ru kim salia ladang hi pai sya ki mender ter hang ni apo jela jongi nadu mot pran hadu kandailan mono bokrong hatu pila ju yo I ki kasi ngatharai bun hi kidei kita khar bat om tang kata Henry watang ya ka jaka ka bakim long try makiru ka balong bi an kum ka them motor ka Maxwell ton ka badang sudep thok ku bora kini ki manai beladen ka badan hajan ka Oxford te khanang ban lai ni kini ki aka baro ngai nga snow ban ket tujur ya pi kilong kami kilong kapa banyak hakun no tangkan diat ngon te kapoin ka balai ka dei ka jing klain kam syong ha ka jing bun pai ha ka poi tri ka men sim ba senrang bala tho da umelung SJ dunkan kharajang open ksan ya kane ba ka jing klain jong kanu kari kam syong ha ka jing bun pai Henry ka jing klain jong kari ka dei ha ka jing long satar ka jing len lade ka jing bong pendem PE kane ka de ka jing klan jo kari ladan ki boong hana ban kha kun cibun ondan ka jing singan ondan ka jing kemen ngai ngas ngo ban ong ne ha kin don kata ka jing singan ka jing kemen labun satang kinong di drong labun satang kinong kiriu sang makia bo ka sinong kathau PE ka bapelong ya ki bakin chang makia kadau kolong bamyo kam bamyo jam kan dia kin kalong ka ba khamtam ha ka juk ka ba menta ka wanra sibun ki jing apo ka imlang salang te ka poin ka basam ban penang pen start ya ki kun ngai ngas ngo ban ong nga persya jur ban ong ban kha kun cibun khamtam ha ka juk ka ba menta bun na ki kemi ki kapa Kisim jing ban penang pestat ya kikun. Kamtam la dang pai le sya ka pai school. Class 1 class 2 la dang lej bu
school ki babiang sau phau san phau hajar marway ladang idan kun un san ngun riungun katno kan poi hap tingka system kala poi lai lak saulang bat om tang kata ru namar balai nga ong kumde atarai bona ki kemi ki kapa ki basu belas ni ki duna kalian kayo kakon kani ken ka bawan ra yaki pakin ka kuno tang kandiat ngun te ladang i pai pa chakapon kabasan kan ji ayu abaka kandau ka sabit kumju kan baki kun pat an khai shikha ngatarai baro bun nangi ki bakubur ba empat don scientist ki bala banchna kandau artificial te kumta kan bu jing e yangi lada khai shikha kun sha e kenin rem in riang sha e ken ri jing ri abawat ban thau ying thau sem ru om yo jaka ladang iya keren lei hang nia po sar silong bun ki basa wai namar balai ka jaka la jong ru umdan ban sa wai ru kam dei ka basum lada pibun kun ki trying kim om kinom ai wai ying api bun ki ba ai ki student na ka juk ka bamenta namar bararo hi ngangit scam hang ne nyau phau persen ki bom don jaka la jong ka jaka kur idon ka jaka ran idon tang ba ka jaka la jong indan tikani kalong ka ka bawan ra kham tam hang ne po sa silong matharai la ding phai senong kindong matharai la ding phai senong kindong bun ki ba snow thu yakani namar bale namar senong kindong nidang yo nda duka ka ding ka sin ka jaka ka puta la ding ya keren pat hang ne asor silong bun ki ki bang hap shutin PE kan ken ka bapelong ya ki kimi ki kapa bakin snow thu bakin ka khun na tang kandian ban lain na kita kijing kijing cenca ki bahar hukum te kapon ka ban riu kajing bun pai ka wanra ya kajing pang ka bor perkhat ne mental depression balai nga ong kumta akajuk ka bamenta labun satang ki beriu ka competition do ka jur ba number balai kajing nang jing start do ka lalong ka pakodor sya do kata-kata lading pali habarok ko way kari India katkum ka record jong ka NCRB National Crime Record Bureau katkum ka record jong usnem ar hajar phuwei shila kan ri pusau hajar lai pulai kiba ladu no kiba sim no yala ka jong ka jing im bat lading pai pat haus nem ar hajar pu ar katkum ka record jong ka bangila yo aus nem ar hajar pulai silak nyau phau hajar kandai spar puai bat na peding kine si phau hajar ngut kede ki student bat kinong bela kane ka pelong yaki namar balai bun naki ki bom yo ya ka ka baki terang namar balai la bun palat ka competition ka cingale competition do kalalong ka besar kai ba ngai ngas ngo ban ong hang ni baladeng ya bun palan kawalam yangi saka jingpen men saw ka besar kai ba hadu kata-kata kam tam yaki kena ki be akun ka JEE ka net exam ni yo sisya berkeladu jingkermen namar balai competition do kala jur ba kala serkai ba hadu kata-kata ngai ngas no ban ong hang ni ba jin ladang i khano tang khendiat ngut ki kun kan amdan ka ba walam yaki lani bangin wanra ya kata ka ba pensuk akaliang kakam kajang te kapan ka banyo ka jingbun briu ka penjot ya ka jing ai ba internet ublai ha kamariang ngayon kumno ka jinglong jong ka surong ka jinglong jong ka nala sor ngayon ya ka jinglong jong ulung rengai kalenti ka banyan nasilong sa penusla ngayon ya ka jinglong jong ka kawa habakido kido wa ru ilabun ki padu no lading ya keren lei
Chapang ka jembun palat ubri ui. Bun ki bala klong lun. Ya ki mau ki ding ki sin. Deka ka bapelong ya ki bakin klong lun. Ya kita nambar kilabun palat upai benriu. Banyak kata kakaring kapasiti. Dekat notam nilai yang dia bangin daya keren ya kata. Kawan ra ya kajing penjat ya kamarian. Dia kenal pa mengin wan ra yang ya kajing long. Jong kamarian kapa ipu iping. Te ngas ngau ban ong hang ni. Happy kipat ba kabai si bon yangi bangin kakun nak tang kandian. Te kapon ka papra kasneng ka krau. Ngatarai la dengi yok kun kandian ngon nganget scam. Bahkan pensuk yangi akalian kasneng ka krau kakentu yakikun bakinya yakalinti ka badai karukom ka babiang ka badan akor. Kumno ban keren yaki briu ki para marjan marpa. Katakin kalong ke badan kam tam haka imlang kasalang. Hendri ladang nimdon haka akor ke burung. Ladang idon makana kat kajing nang di start ru mentoy ayu yangi. Katakin ke bangi terang nadu ka mensin. Namar haka juk ka bamenta kajing nang di start bat ka akor burung kalong ka bokor dortam hadu kata-kata. Te tangkine kublai sibun yaki baro.